Kublai pi baro dia kani kapor ngani tu kanai pi sepang katuka jingruai ngalakut jingmut ban budi jisu kumdu bang iyo katu te katuka de jingruai jongi ki kristan bat la juruai ka hakeleng satalak jong ka perthai mo te ikitu ki jing ikatu ki kentin na katuka jingruai la yo na ki kentin ki bakadu ki jong uwe orang ba garo te haki sispa san phos na me manshua kala don ka jing khiri bible ka ba krau ba hari wales ba england te kum tana kata ka jing khiri bible la mi ki missionary sibun ba ki bayalap hakeleng ka perthai ki bala yalap keleng ka perthai bat kumjur kita ki missionary ki lawan sini sepo north east india bat hang ne po north east india kade ka jaka ka ba ki im ki jaj ben riu lum da ki spa ki jaj ben riu mo bat ki dei ki jaj ben riu ki bala bananam ba kata ka jing long dom ke jong ki mo te la bananam ya ki ba ki dei kita ki jaj ben riu ki ba krai kli ki nong shun bat nda ki adap krai kli ki nong shun ki ra ka kli bat ki wa ka kan ro yeng ke jong ki bat kata ka long ka burom na ka benta jong kata ka yeng ka sem ba ki la yo ban bu ka kli nong shun te kim juk pedang sengo bah ya ki beri ki bawa na bar ka bat kam tam ban pen kalaniam te kila don kita ki grup ki kan hun jong ka American Baptist Mission ki bawan banyalap sepang ka jing ka jing kermen bar ka jing suk ka balong hau Jesus Christ te kumta wala kim sa pedang henrela don we missionary ubayo ken banya selok ya we orang ba garu uba kerteng unok seng te ndau la ya selok ya tau orang ba garu hakata kapor uni unok seng ulah kloy ken ban pediang Jesus Christ bat ban long no Kristan rengkat bat kalok bat arngut ki kun senrang ki badang rit ki jong u te uni unok seng udah bos kem ka jinga ja kata kapor bat ulalong kan nuksa ya kata ka jinglong jing im mensiem bukan ja Kristan te kumta kita ki breu kata ka sinong kila iya ka jinglong jong no uni unok seng bat kata ka jinget ke jong u bat kila itenat bat kila kloy ban pediang ya Jesus Christ bat kila kalalong Kristan haka bagum kata kapor pade orang ba sinong jong kata ka sinong ulay sengo kan bat ulah sengo dom ba kadon ka bakum kata ulah sengo jak burom ba kadon kum kata ka sinong ke jong u te ulah lum ya ki pait nong song sinong ke jong u te ulah khot yu nok seng kalok bat kita ki arut ki khun ki jong u bat lok pensyong ha pedeng jong tau pai ba bat haka kata kapor ulah ong ya ki kloin em ban ino ya kaniam Kristan bat ban lenno yo jisu lada pim ino ngan peniap ya pi te unok seng kata kapor ulah yang da ke jing scam ke jinget ulah ong ngala ku jingmut ban bot yu jisu te kata kapor uni orang ba sinong ulah bitar ulah hukum ya ki breu ke jong u bakin siat yap da ki kenam ya ki arngut ki kun senrang ki badang rit ki jong unok seng bat hakata kapor kita ki arngut ki kun senrang ki jong u kila siap peniap da ki kenam bar kila kenyop kelon yap ka jong kapor te uni orang ba sinong ulah kelibiang nok seng bekloin em ban ino ya kani kaniam Kristan ban man lenno yo jisu lem da kunta mendu wat ya kalok te unok seng ulah yang biang bat ulah ong kiwei la kim tre ngamar wei ngan bot te kumta une u rang ba sinong ulah pitar sisa kata kapor bat ulah hukum yang sasisi ni kita ki rang ba jong kata sinong ban siat yap saya kalok jong unok seng te kata kalok jong nok seng kala siat yap kata kapor bat kala yap lang bat kita ki arngut ki kun sendang ki jongka te unok seng la sak marwei la kelibiang da uni orang ba sinong me kloin em ban ino ya kan ikan niam Kristan bat ban lenno yo jisu lem da kumta meru men sasya peniap te unok seng kata kapor ke jing scam ke jinget ke jong u ka ba wade ka jing yap ting syu ula yeng bat ula ong perthei ngan ino ya ding pna ngan ba te mune orang ba sinong ula bitar sela ta kapor ula hukum biang sa sisin ban peniap seo nok seng la siat seo nok seng kata kapor bat baro saungut unok seng kalok bat kita ki arngut ki kun senrang kila yap no kata kapor na ka benta ka jinget ka jongki te haka bakum kata kapor hi ladon ka jing kata ka bakrau ya uni orang ba sinong ulah ong ke ka bakum kani kamayan ayu ka penlong ya unok seng bat kalok bat ki arngut ki kun ba kinom ting wade ka jing yap u tau breu u ba ki kisakri u ba im se jengai ba bat
ubala yap arajar snem mensua. Ti hendrai mentaki kloy ban IT ala kajong kajing im kim ting wada kajing yap. Baru ti kibru kiting kajing yap. Ti hendrai kini sangut kim ting. Te uni orang bak sinong lo ngar ngaku ban mat dia kata kajing mayan. Kajing mayan ayu ke bakum kata. Te ulapan pernah hakmat jong kita kipai nong sinong kata kapori. Buat ula ong ngaru ngalah pediang no yo Yesus Kristus. Bat ngan long no ukristan. Te kipai nong sinong kata kapor. Kila yo sngo. Ya kita kikenten jong ni orang bak sinong. Bat kiru kila kloy. Ban pediang yo Yesus Kristus. Kila kuak ban mat ya kata kajing sup. Ya kata kajing kemen. Bat ya kata kajing kermen. Kabahau Yesus Kristus. Bakim ting syuk. Wada kajing ya bro. Ladakan wan. Te hadien kata. Ya kan kajing ruai. Ngalakut jing mut ban bodu Yesus. Layok kena kita kiketin. Kiba kadu ki jong nokseng. Kiba uong ngalakut jing mut ban bodu Yesus. Kiway lakim trek ngamarwe ngan but. Berthei ngan ikno. Ya ding pernah ngan bak. Te kumta kani kajing ruai. Kade kajing ruai kebala ruai. Da kipat riungai kristan. Hakeleng setelak jong kani ke berthei. Mau kajing ruai kebala ngalakut jing mut ban bodu Yesus. Ngan om paiden. Kiway lakim trek ngamarwe ngan but. Ngan om paiden. Berthei ngan ikno. Ya ding pernah ngan bak. Ngan om paiden. Kane kade kakana sapang kumno bang iyo ya kane kajing ruai ngalakut jing mut ban bodu Yesus kublai sibon.